up kali kawi ka project ka bas mutanat bagi la de ya penkre penkrum di snem ti ngatarangin slam shuhi bagi nga pemi kali la kajing penya jungi ba bantai nong steng ibede unang yalam juga di ka project jungi ya kani ka up nila penkre na du kitu di por ki bala lek diki san snem mat nila ya penuan ta kadur bat ka kam nangis prang ayat kidon ki jingthut hang yang tai banin la ban peni kloi ya ka hendrai ba mentapat ka poi ka ta ka kenti ba nila debyo ka CDFC certificate ru napa gohti bat pentai nya no ya ka publicity nya no shaprang bat ngatrai ha bunai jemang mil nila ban peni no bat ngakermen ba kani ka film ka bangila tho nila shna ba nila pendit penbiang naka Bante Films production kalong kawe ka ba ajing ikai tang ya kibri barang ba andri ki kena school nang tai ki kasem nang tawat iki nong ikai ba kini ki badan hak society ya ki jingim jungi mo ba kani ka jinglong jingman jo bani ka rikasi jungi makan long kawe ka jing ikai nam ta ki kena school nam ta ki kimi ki kpa ba nam ta ki briu hi ki badan hak ni ka lumpung jo ka jingim jungi ba khnang ba ngila ban pin iya kata ka nuksa ka babha habang isna film ni de ban persyang ban penuan ra kata ka penyui ki pat ba ban hai ka nuksa ba bahai ki om ban shu shna be chapang tangkoi ka subject andre ni hap saprang bat pariai ka subject naki keleng naki kedong ki shmyang bat naki man ki angle kumbong pareng bat ni di ban wanra ru ya ka jing kela hakani ka jinglong jingman juga ni ka imlang salang jungi kam tam ba ni kini ki kena school jungi kilabul ki drop outs ba ong ka kasi ba kibun ba school yo bridge tempor ke kani ka film up ka pen iya pish phang kata ka ba ngiwan ra ya ka story ka khana ban pen i ban ai ka nuksa ka bahe ba ka ban riu bat ngam kwa ban ya thu details namar yo piangnya no rasha yo pia tiplut tinga tharai anda kalami anda ngila le publicity na dong sedang bat anda ngila pemi apo hol na kermen ba pinyawan ai kata ka jingkersan keti ka mon ya keti ka diang jumpi ban ki pai ba ban wan om tang banwan pet ban pen bernia ya ki khamat ya ka mesin jumpi rai ban pensyong nia ru ya kata ka project ba ni entai ka film up kala dei ka ba simpor kat kum ka kerteng up ru kala ngila pen up ya pi tambah wat sngo tambah kala dei kuwe ka project ka ba da pi up ru pinhon pada ki khmat ka mesin bat ka jubing jung pi ru kan khamya bat kan yo i ya ka kata ka jimut jungi ka ba ikwa penwara chipang ka ni ka Bante Films production